Ki khubor ka bate si TV. Pindon kam da ka Mahindra Powerroll India's #1 generator. Pinlat ka khuslai lahamiet neshai. Spare parts but service ru pinyo klem jing khuslai. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ka Kynhun ki Nongkiewlum na rilum Jaintia ya ka pelatip kum ka West Jaintia Hills Adventure Sports and Mountaineering Club kala Phabrio Henriwon ban Leit ki Thaiñ Sohra ban wat ki Riat ki Them ya ki arngut ki Nongkiewlum ki bana Madhya Pradesh ki bala Rngai ha ka Thaiñ Sohra kat kum ka kruwa khubor na uwei na gidkhot jongka ni ka Kynhun uba sambor surong ulong baka jinglet jongka Kynhun kamdei baka yo jingarap daka pisa ne daka aka Rngai ka dei ka jinglet daka mon ngobha ban tinrong lem ka jingarap saki bedon kam khamtam baka dei ka Kynhun ka basyang parthai bat ka bakiu ya kiriat kiram kumban supan kenmau baki arngut ki nong jungokai parthai ki balajar ngai ka Thaiñ Sohra menta lasitayau kanthi ki dei ki si Kurim kata uraja Raghuvanshi bat ka Sonam Raghuvanshi ki badai na nongba Indore jong ka jala Madhya Pradesh. Ka umdi basyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya.